Ïaroh Trai, sa shisien pat nga khublei phi baroh ha kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te peit ine i bah i la sdang mih u shñiuh. Hynrei i wan hangne nga khlem pat lap re ba ngan leit kynduh ïa i, nga la phah leit noh ïa i San ba nga dang dih sha. Te i la kylli phi mih hi, i ong em nga khlem mih. Te hadien na to pat te nga leit peit hi noh, da nga leit peit i la mih bha namar i la long doh len beit kumto. La pluiñ pluiñ beit te nga la shon dur bad ka dur jong i ruh nga la kynmaw bha. Te nga ong haba phi la mih kane ruh phi ong bym mih. Te ym long re ba phin ong kumta haba phi la mih phi dei ban ainguh ïa U Trai. Te bun bha kiba comments ïa nga ki ong ba nga khlem mih tang ba ki la mih. Lehse don wei ar ki bym mih, kita ruh dei ki bym tap bha, ki bym tah bha bad kiba tap tupia. Te hynrei kiba bun te ki mih beit hi. Te ine i bah ruh i ong nga khlem mih tang ba phi i kane ka dur kaba nga la pyni ïa phi. Te ba i la mih shisha, te namar kata ainguh ïa U Trai kiba bun bha ki la ïa mih bad ki bym mih ki dei ki bym tah bha re. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Te lada phi kwah ban rben kloi u shñiuh pyndonkam bad u powder. Te un sa rben un sa jrong, nga ruh naduh pyndonkam bad u powder u la duna jinghap bad u la ïoh lad ba un rben kein. Te ïaroh ïa U Trai.